Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor kyrpang ba la wanrah sha phi da ka Umrupa. Ba pyntngen bad pynbha. Ha ka long rynïeng jong ngi ki briew, man uwei pa uwei ngi don ka sap ba buhrieh kaba la ai kyrpang da U Blei, kaba paw lyngba ki kam ba ngi trei ngi ktah, ne kiei kiei kiba ngi sngewtynnat ban leh. Ha ka 2 tarik mynta u bnai Naiwieng 2018, la paw pyrthei kawei ka sap ba kyrpang jong uwei u samla uba na ka shnong Diwon, Umden, Ri Bhoi District, uba la oh shrong oh shrup ïa u mawdur shi rynïeng lajong, ym da ka dewbyrtha, dewbilat ne marble, hynrei tang da ka dieng bad ki tiar mistri kiba u ju pyndonkam man ka sngi ha kaba shna ïa ki jingkhang, ki miej bad ki shuki. La ïohi nyngkong ïa u statue ba la shna da u Quirinus Laloo lyngba ka Facebook ba la pynsaphriang da u samla Rijied Khymdeit. Bad mar ïa ïohi ïa kane, mar mar ka kynhun jong ka Batesi TV ka la hiar sha ka shnong Diwon ban leit lum khubor bad ring dur kham bniah shuh shuh halor kane ka kam phylla kaba u samla Quirinus Laloo u la leh. Kyrteng jong nga dei u Quirinus Laloo, ba shong ba sah ha Diwon, Umden. Ka jingsngewtynnat jong nga ym tang ha ki furniture hynrei lada nga lait por nga shait shna kiei kiei ruh kat kiba don kiba nga kwah ban shna, ki bike, ki aïu ruh, ban trei welding aïu ruh nga trei welding. Mynshuwa nga la trei teng ha karkhana ruh ban trei welding. Mynta ki handicraft kiei kumto ruh nga shu shait shna tang ba ngam pat, ym don re kiba nga die, hynrei nga shu shna, nga shu buh hi ha ïing. Nga kwah hi ban shna ka dur lajong namar ba nga kwah ban, ym don ei ei ruh nga kwah ban shu shna kumto hi ha ka por ba lait por kumto. Ym dei tang shisien sne, nga shu shna ha ka por ba lait por kumto. Mynta nga la trei, mynshuwa nga la trei furniture jong ki briew. Mynta pat nga la sei ka kam lajong ha ïing, nga la trei ha ïing mynta. Ka kam kaba thikna ba nga trei dei ka kam furniture hi. Ym don ki jingmut jong nga ban thew ban shna ha kano kano ka rukom ruh. Hynrei nga kwah ban shna, ban shu shna kai ha ka por ba shu shongkai kumto. Nga shu shna shimit khyndiat, nongmit nongstep kumto. Nga shu shna khyndiat khyndiat. Bad ym don kiei kiei kiba nga mut ban long ban thmu ban shano shano ruh nga shu mut ban shna. Ynda nga la dep nga shu mut ban shu buh kumne hi ha ïing lajong. U Quirinus Laloo u dei u khun jong i Kong Showstar Laloo bad u Bah Linus Tado, u don mynta 23 snem ka rta bad u trei ïa ka kam mistri dieng ha la phyllaw ïing. U dei u samla ba smat ba sting bad u bym ju sngewtynnat ban shong thiah sngi. Ha man ba u kylluid por u ju sngewtynnat bad pynmlien ïa lade ha kaba thaw thymmai ne leh phylla ïa ki jingshna jong u ha ki rukom bapher bapher. Ha kawei ka sngi u la pyrkhat ban thaw noh ïa ka statue ha ka dur lajong bad u la sdang suki suki ha man ba lait por kat haduh ba u la lah ban pynïeng ïa u mot dur lajong. U Quirinus Laloo u la pyndep pura ïa ka jingshna ïa une u dur mot haduh lai bnai kynthih bad u la oh shrong da kaba peit nuksa ïa ka dur lajong ha ka ïit khmih. Ha ka por ba nga shna ïa utei u briew, nga buh kawei ka ïit ha khmat bad nga peit nangto, nga shu shna kumto. Kumto, nga shu shna kumto man la ka por hynrei ym dei tang shisien ban shna. Nga shu shna beit man la ka por. Tang ka khmat hi ba ngan peit da ka ïit, da u shñiuh u ïa ngam dam nai peit ruh la shu kynmaw hi kumno ban long ka dur lajong. Nyngkong nga shna nyngkong da ka khlieh. Hadien ngan shna ki kti. Bad hadien ngan sa shna kito ki shingkrung, ki skeleton. Te ka rong nga pyndonkam da ka rong fabric. Nga shu mix kumto, nga pynwan ha ka dur ka snieh doh. Hooid, hooid. Uto u shñiuh pat ym dei ba nga shna ba nga, dei ba la shu thied kumto na ïew. Ïa lade te nga peit te nga dang ïohi bun ki jingduna. Ïa ki dur jong nga te ka dang bun ka jing ka bym ïadei kein. Ka bym por katno ruh ngam pat tip namar ym dei ba nga shna shisien shna. Kitei ki kti ki lah ban pynlus em, ki lah ban ki don kobja. Te pynphong ban sheiñ kita ki jaiñ ruh lah ynda ki la jaboh. Hangne shakhmat ne ngam pat tip kumno ban long tang ba ïa kaba mynta hi de nga dang bun kam hi ban trei hangne ki para nshor hi. Ban shna ki miej ki shuki ki dwar ki kumtu baroh khoit. Tang duh dang rit hi nga shait shna nga shait leh kumtu hi namar ba ka jinglong jong nga ngam shu shong re ban shu shong kumtu. Ngan shna beit kitu. Nga kham smat ïa ki kam ban modify. Te uni uba kine kane ka dur te trei rep ïa ka shuki ka paralok ka wan phah thoh dak ki lok ha kane ka banner ha ki signboard. Baroh hi u leh u seng ni. Te kine kiba leit thoh samen ïa ruh ai pynshneng ning jing kine ki dur ki dar ai draw ai thoh. La wan phah kine ki bru kata ruh u leh u ni. Te bun kiba jop dang ba ai pynshneng dur ni ai pynleh dur. Ai jingïaleh ni leh samen ki se. Wei pul khon na dei ka jingai sap U Blei ïa nga. To ïa im hok. To ïa kynmaw ha U Blei. Haba rep phi mynsngi. Ïa buh kaba ïa pynchiew phi. Kaba joh nyngkong phi shait ong ha ki kine ki khon la. Sneng ïa sang ba bha. Tang ba mynta ka pyrthei de ha ka kmie de kham phin kor lut ki hiap. Kine ki khynnah mynta te. Te ba hi de long katno ka jingkmen ba ai U Blei kata ka sap. Phi sngew kumno haba phi i ïa une u shna ïa ka dur jong. Te kate la or kumno la haduh ni baroh kumno la ong nga ma nga. Baroh i ma nga tu kumut ba ma nga la ma nga. Ka sngi ba pynjeng nyngkong wa ni le de bad ka sambok kate ka sambok he ro ba chne bi ïoh. Te pynchah wa ka sambok dong ame. Chne beit tu ka bad tar ma jit beit da chingi da chingi ong hau te dur. Te ma u trai ha te rep u. Hau ni le kren. Kat ha ka por ba u shna ma u i kine phi i por ba u shna ma u. Jire. Chimit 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 haduh duh ba chai pynmit ma u bru la rek khok kine khmat. Te mynstep la wan kine ki bru kiba wan donkam. Te kyrsu de ta de nang sdang thiah. 3 baje, 4 baje sdang thiah ang ta. Ong. Man mit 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 pynmit. Hadien ba phi la ïohi ïa u, ïa une u shna ïa la jong phi sngew kumno? Sngew kumno de, sngew son. Ba ai phylla U Blei kata ka sap. Te sngew nguh ha U Blei. Ta kaei, roi bha nga se. Kaei ka na ka liang jong phi, phi sngew ban kren ïa ki khun samla ha ka juk mynta? Te ka jingkwah ka kmie de long kumne hi, im tip sngi. Te im tip bru tip Blei. Ai ka nam ka nguh ka burom ha U Blei. Te nangta haba trei ktah ki kano kano ka kam, te U Blei u kyrkhu kyrdoh, mynta shait kren ki. Te ha ka kmie khamtam, wat la ka bieit, wat la ka them, dei ban ñiewbeiñ, namar ka kmie kaba dei ka Blei kaba ar, bad kaba ai ka jingkyrkhu. Mynta ong ki se. Kyrmen ba ka sap bad ka jingtrei shitom jong u Quirinus kan lah ban kiew bad san katba nang mih ki sngi, ba un lah ban thaw bun kiei kiei kiba u lah ban kamai bad ïeng ha la ki jong ki kjat bad wanrah nam ym tang ïa ka ïing ka sem bad ka shnong ka thaw, hynrei ha kajuh ka por ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei.